Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap laingut ki brio bat mensau laingut bahap ka ling sun hai ying brio. Kila don kumba laingut ki brio kila yap bat laingut ki weipat kila mensau hadin baka ling sun thma jong ka tanat sipai Indian Air Force ka MiG-21 fighter aircraft kala late hap haka wei ka ying brio ka badon haka wei ka shnong ha Rajasthan layathu ki he pulit. Katai ka ling sun kala mi nakakat ling sun kabah surat gat kumba kadai ban mi haka ban pendep yaki kamram kiba man kasngi hakaba kala hapno enda kala poi hajan baklol nagar kabadon ha Hanuman gat jongka Rajasthan namar ka jingthut haki bor trekam upilot ula kanthi shwa naka lingsun haka por kaba biang haba ula sngotu baka don jingthut hakar kombanya yaka lingsun hakaba layo jingtip ba uklem lele Kispai jong katanat Indian Air Force IAF kila yathu baki helikopter kila leg bran syakatai ka jaka nakabenta ban pelat im ya upilot ubala mensau upilot ulah snyotu kumno banle lada jia kano ka jing bomla ban trai kamshu ne omla shu ban te lakam ya kan lingsun kumta ulah kentino khnang ba un lat im hakaba ulah snyotu baki aka baro kiba ulah persang kimlong kamshu laong ka jingtho balapha daga tanat sipai kumban batai bni halor ka jingji laong ba ki nongsong snong kila yo sngew ya ka jingsawa jong ka sur ka bajam ka bala hap syapok kendau tang hapok khendiat second kate ka lingsun kala let hapno hakawe ka jing jong u rati ram hakaba kane ka jingji kala sim ya ka jingim jong ka kurim jong u bat arngut ki wepat ki riu kenthe ya ki bala tip kerteng kumka Lila Devi batka banto kur layathu ka telong khbor hadin balayakren bat uhe pulit kinong song snong kila persyang ban penlip ya kading kabala kelang da kaba kila theum bat siap haswa ban poi ki kali penlip ding syakatai ka jaka layathu shushu uhe pulit shushu ki pulit kila yathu baka jing pentrekam hakaban pelat im ya ki briu bat ban ai jing yarap ya katai ka longying kadang yai beteng hadu balatho ya ka kubor